nga ai khu blai I ye phi baro ki parolop ki basnu tanat ban pet ya kane ka changa u blai un yo ban kar khu kar pang ye phi ba phin yo ya kamet ka bakot ka bakhia un kar khu ye phi ha ka kam ka jam ka ba phitrai la ka long ha ka no ka dur la phitrai ha kam rep kam khai kam office pat la phi long tang ki khana school u blai un yo ban kar khu kar pang ye phi man ta ka singan pan I ye phi se phang ka wei ka Ingmane hapo ka ri Brazil ya ka balatay hakarukam ka bakham phala bat kham karpan na ki Ingmane baro ka balang Universal Kingdom of God Church kalatay ya ka ne ka Ingmane ha Sao Paulo hapo ka ri Brazil ha ka dur jong ka Temple u Solomon ka badan hapo Jerusalem batla ai kerteng ro ya ka ne ka Ingmane kum ka Temple u Solomon bat kane ka Ingmane ka ngem na ka banta shipho hajar ngot ki breu ki ban shong jing ya seng hapo kane ka Ingmane la sedang bantai kane ka Ingmane ha usnem ar hajar shipho bat la pendep ya ka ha usnem ar hajar khat sao ka simpor tang sao snem ban pendep ya kane ka Ingmane ka ba itanat ba ya ki mau ki bala pendan kam bantai ya kane ka Ingmane la import na po ri Israel ha ka jinglut ka ba pra million US dollar bat ka jinglut ka ba kelum ka bala pelut ha ka bantai ya kane ka Ingmane ka long lais pa million US dollar kadai ka jinglut ka bala he bha hadu kata u pastor jong kane ka balang hadin ba wan pai na Jerusalem ulas ngo shon hapo ka mensem ka jong u bantai ya ka temple bantai ya ka Ingmane kum ka temple jong u Solomon ka temple ka bala syak pen prano ka bala syak pendukno knang ban pen kenmau yang iki bangai syapang kumno lasdang ya ka nongrim jinget jongi bat na kanu kari baka jinget ka jongi ka lasdang bat kum kadak ban sa jingkan mau bat ru ban sngo buram ya ka ri Israel uni u pastor ulatay ya kane ka Ingmane ka bakar pang ha kadur jong ka temple jong u Solomon kane ka temple kane ka Ingmane kala kham he ban ya ka original temple jong u Solomon ka jingjrong jong kane ka Ingmane ka don hadu kumbashis pa prapopot ha ka jingjrong jong kiyeng ba kumbakhat pramala wat ladala shim ya ka dur jong ka temple u Solomon penban kane ka Ingmane kamdai setia ka bala shna ban mi bujdi ya ka temple jong u Solomon bat unong plan jong kane ka Ingmane abaki breu ki sedang ban kentho yu balai ba tei ya ka ju ka jinghe kum ka temple jong u Solomon he namar ulasim thik ya ka dur jong ka temple jong u Solomon bat ula penksan ya ka nia ka jong u da ka ba usim na ka kitab jong u Hagai kala nong ka baar pat ka dekhot ka bakhandai ka baong baka buram jong ka temple ka bahadin kan kham kraw ban ya ka temple ka ba manswa ngalor ki jaka baplong jingeseng kane ka Ingmane ka donru ya ka kamra ka bahe ba ka bangem sipo hajar kum bangalaong mentan na ka banta ki kamra long jingeseng ngalor kata ki don shushu sa life hunrew teli ki kamra Sunday school pat kinai ki kamra bakhen kelum ya baro ki kamra class Sunday school kan ngem na ka banta ki khana kumba khat pras pa ngon ai phis ngau tho
ya ke jing he jong kini ki kamera Sunday school. Bat nang ta shushu hang ne don ro ki station television bat radio studio. Nang ta ki don ro ya ke museum ka balabu kerpang syapang ka temple jong ke Jerusalem bat kumju ro syapang ka tabernacle. Bat nalor kata kene ke balang ro kala shna ya ke senduk ke jutang ka balong tik kat kum bala batai haka kitab Exodus. So kadon haduk prafu sau teliki apartment na ke benda ki pastor ki jongga ki batre hapok kene ke nong ba ka behe ha. Bat ya kene ke Ingmane la pli da u presiden kari Brazil haka tu kapor u Dilma Rousseff. Wat lada shna ya kene ke Ingmane haka dur jong ke temple jong u Solomon penban ka jing kenya kam don shu haka ne ke temple kumbala le haka por jong u Solomon namar ba u Jesu ula dep syak kenya na ke benta ki pop ki jongi blain kerku ya pi paro.